Ha kanya ke video menta kesenyan batai fish pang kajing supply dut briu jong ki riu shum kabu ya ki kentai na ka film ka ba kerteng dahar. Ha bastang ka film pin iya ka ima kalong ka bishir kai bahana bala syutas bala syupen armat jubor da ki dawai tang bakan pun kun kenang bakane ke factory kan yo supply da ka dut jongki ka ne ka nos tang syudap tap dawai ya ka ima bakan armat kala khot yaw tau bridar unong pet ya kita ki kentei ki ban pen midon kum tau bridar ulaya lam no ya ka ima sha ka wei pat ka jaka balasat tang ye ki kentei ki badang syupen ka khun bat ki badang kem dut da ka machine ka ima tang syupoi hang ta kala ima bah bani iba kita ki weiru kisha le kumta hanreu neo bridar la khnyen bat la thap no ya ka haru la khang khop bat la sat kut ya baro la kum ki masidon hanrei sa shpang pat ya kalusi ru lai lam lang shata bat la sat mar senda bat ka ima hadin bun benai ha ka wei kamet kat ba kalusi kadang yo thia kala kendit ban yo sngo ya ka jing yam bat jing ut jong ka ima namar ba kala su kha ha kata kamet kumta kalusi kala khipen stat ban pet lem ya ka ima hanrei kumno on nyerap haba ka ju ka apot langat ka ima baro shimen kala shulen nyar nabala de ka por bakan khano kumbo ang kalong shisha ka basuk ban supet hanrei jenjar pat ki bamat ha kata ka por hi lawan ubredar bat kata kanos ban pen khano ya itai khun kalong shisha ka ba penjau mat ha kane ka benta nabatang mariadap kha haba kine kinong pen ka khun kilai i bade khun senrang kila thap no ha ka dos ben ban bret no yai ta kelung namar bau de khun senrang baduna ka jing midut kalong shisha ka ba isir khai ba ha ba pe baro kim raw hang ta ki ayam ka ima nandu ba kalaja kumta kala shuyam mid labat sngi kala shubat ya ka kti jong kalusi da ka ba ong ki de ban thaulat no ban lai phet na kata ka jaka namar ba kane ka de ka dujok ong ka ima ha kalusi ka ima kala kapat jurya kalusi ba ki de ban phet no henrei kalusi ka shifting namar om dan jaka bat om dan hiru bala ban nyerap yaki ka ima kala shuyam ha kane ka por lawan biang kanos bat unong pai ubridar ka ima kala hla bat kala pha yaki bakin penyap no sendon yaka namar ka jengkur den ka bom dan perthai henrei ki klem penyap yaka kila syupen saja ban pentulut boriki da kabakan tak koran bat ya kalusi laya lambiang bat lasat sya kawai pat ka jaka namar ba hadu kan menta kampat syam laseng ka imaha kata kemet kelajab yang kejing misnam na kejing shitom pelat nadu bala kakun kala shulen nyar yela kejing shitom bat utau nong pej ubridar tang syuk ngau lawan bat ulapli ya kata karu ban pha ya ka sha ka jaka sumar henrei ka ima utang supli ya kata keru kala kenjat yu unadur bat ula kelon tangkum ta kala kenrup biang yu bat kala penyap sendon yu da kata ka wajong uhi ki merau baro kila ya kemen ya ka jing slur jong ka ima namar baro kila ya kwa ban laik na kata keru ka ima kala lute yau shabi nau tau bridar ba kala da penyam ban pelai lem ya ki beiru henrei hang ta la don bawan kumta kala pha ban sangap jarya kita ki weipat bat kelari ya la dia sha kendong jong ke jingkhang bat tang maryarung tau nong pai u bridar ka ima kala ksi ya uda u kenjri jong shabi hadu bu undayap haju bat tang maryadap ban penyap yu kala kawang ya ushabi sha kine ki mrau ha karu kat ba ya la dia pat kala le cha weipat ban wat ya ke jingkhang ban yomi henrei kala i pen ban ba kalusi ru kala sha penyap namar bakam dan kun kat ba ka ima kadang yai na ka wei cha ka wei pat ka kamra kala lap biang ha kata ka wei pat ka kamra jong kata ka fam baladon da kis pangut ki kenthei ki bedang sha pendaj da ka machine ha man la ka wei pa ka wei ka kenthei da ulan hang ne ka ima kala shuyam nabale isir khai ya kata ka jingja ha po ka ne ka fam kat ba kadang yam klayos ngau bala don nongwan kumta kala pedri bat kala poisha ka wei pat ka kamra
baladon tang kata kawai ka kena. Handrai kata ka kena ka klem kerni iya ka ima kala supej. Bat ka imaru kala supej isn iya ka hangta. Handrai kensan lawan sa uway pat unong pej. Balapen melaj bat ulatan no ya ka ima sya ka way pat ka kamra. Bat haba ka ima kala kendit benreu nang ta. Kali ibau ta unong pej ubredar ubalatan ya karu ula sya penyap. Ha kata ka way pat ka breu ka bom syam lalaj ban keren. Ka ima kala lengok bani iya kata. Kumta kala kelina kata ka breu ka bom syam lalaj ban keren. Mano ba penyap. Kane ka breu ka bom syam lalaj ban keren kala syuak. Badai maka bala penyap yu. Kumta ka ima kala songkmen. Batang mar kumtai kila yami no nang ta. Banlit sya ka kamra jong kata ka nos. Batang mar ya pli ka jingkang. Kila kenrup bat kila bat ya ka. Kila paang ya ka da kebor. Kumba kila pensosat ya ka jing im jong ki. Kila ot bat say im ya utlit jong kata ka nos. Bat kila ra ya ka sya ka way pat. Bat kila tep ya ka ha kata ka ru. Bat kila kang tala klem utlit. Kanya ka nos kala syulen nyarang ba hang ta. Namar ka jing sya ot utlit jong ka. Ha ka ima bat kapar lau jong ka. Kumta baro arngot. Kila yo ban nyepet no nang ta. Bat kila yalaj im. Ka jing kuas pa jubor da kebapan sosat ya ki way pat. Kalong kebayam. Ka film kala poy sya kebakut kublay pi baro.